Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Noilam barang ba jang ka Voice of the People Party uba Arden mila basayomwan. Ulaong baka parti jang kam salia ban siem de gilat kilinti ki bating Wat ban penlong ki jinga ki lada ka sorkar MDA kampen kelano mardor ya ka Meghalaya State Reservation Policy. Uba Arden lo bertanya ya ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance. Balai lam dak NPP ha ka jinga lang ba bala pelong dak parti ha yaw musyang jawai ha ka arpo terik yayong arjar pulai. Shushu uba Arden loong ba ka Voice of the People Party kaladawa ya ka sorkar MDA bakadai bantau da ka expert committee ban penkelano ek reservation policy bat ban pensange no ya ka jingthung kam thungjam kat kum ka roster system jang ka reservation policy ka pemerintah nongrem ka ngiyeng do ka baning kong kolong ya ka hok ka jungi nyim kwa ya ka jong kiwei wat ya ka hok ka jungi ru ngene na kum gi lagi nongelam jong ka Voice of the People Party dai naman ka ko kipat ba Odon giseng rulum ki bajok khatwai si khanar si kyang pai ba wai ngi tang tan ni tengin lengom no ngi tengi khamong phiu ai tang sao ngin numia keren shu ngi kerkat kham pun ban assembly hadu ngi don tang sao ngot I modon so phongut pun ban po assembly dai ne tiut na ngi ang nginum ngap Kapa pipa yang ingin lek ban keren lek apo assembly lara pimala dingi bangin keren assembly ingin lek sya surok jong keri gaji ni sawan nang ni namar bai la khang la yang apo assembly bangin keren ai la tang 10 minit keren ni tang 10 minit tang maplik kot alot 1 minit keren keren lara ki snow maka sorkar kambakla lara snow maka tang bah trikam ka piang palai mlawan ni tai ya tai kan penyaran kan jingi hak tak jingi tai bengi keren bit ngai nama kitep bengi don ni ke jing shisha dimnot bani keren 10 minit ki ala yang ini keren yu dai nama ka dau ni ladap bantawa kumbalongi baor salam artli ki cingdawa kita kidai ki bengi ladap ban penbana ba bandawa baga sarkar ngim kwa banong ke sorkar ai kata yang ai kata ki ngim kwa ban batai kata ring yong John Kam ban pet ban kni biang ban review ban relook ya ke reservation policy namar ka don ka jing ko kambet kambiang don kam ban pet tigai ke bang ai chimbot ya ke sorkar khnang bangin yo ya ke ke bachanai ka biang lang ka rinci lang ya boro thau da kata ke expert committee Hakabat kinongelam jong ini ki ar cicak menriu kini dan bentalang ata ringkat bagi ekspor bania thir bania tai ka bapakatam bat haswa bangin yo ya kata dan kam ban pensange mardor ya ka jing pentrekam ya ka roster system katum dan ka reception policy ka pemerintah sange ka khot kam khot jam sange ka thung kam thung jam namar balai ni smutu batang menchim snam hadu menta o ki samla kasi ki khenriam ki pnar ki bhoi ko atila tunong shibune naga de ka jing pentrekam ya ka roster system dai namar ka tarangi wan shigri ka jaka banong ko ki para pnar ki para ki me ki jonga ki balong ki pnar ki ba shang lagani wat ong batau khenriam un ha bane ki ngini shim mentalang shajain the hills ngin pen ki ai bahagani ka snam ka pamenda ngin wengno ya ka jingja buram jong ka Giant Hills kala ju say menshwa ya ki riu krau perkat ki riu pro jabi ki jong doktor barrister pakem ki mabun ki nongram ki bastat ki jong ma jondeng foreman ki nonglam ki ba krau jong ka Giant Hills balai menta ki say ki bakum ki nonglam ki bamlat bang abo yin ba balai mafi brong ni ki shelalat pisalot Tua tangga pisah Tua tangga babai Lara pisau tu babi kwa ya kaloi Kani kadai kapor bangin rai Kum ki benar Jong ka Giant Hills bang yenum alat syu ya ki hespa bakin sensyari ni ki hespa me bakin syagri ya pi ki shonga ka bor ban penklan ya ka kamai ka kaji ka jongki ki kini elot ya ka kam ka jam ka jonga ka jongpi ha ka jaga ban troi surat mangama pil ayo tangga dhar company namar baga sensyar po
Yagi syagri patba bagian bat ya kaspa jongari. Ngangong aku aban syagri upaiba. Ngaku atang ya gabo. Ngamku spa. Kaspa kadai ke jongki patba. Idom kami ki hukum kita kinogela. Hagini giski ngelawa jingtip. Keladon boy ke firm. Kabla ai keteng ke RTL. RLT. Berkata ke firm kalau yorot ikam ke bubun apa ke PhD department. Badan ngala lum jingtip ngelawa kai gini ke RLT. Kadai pun man ke firm jong u minister ubah keteng u RLT. Te u RLT u ai kam ya ke RLT. Ka company ngipan isak klem kam klem jam ngiduk ikedu. Hato ngihun ban sya ikini gay baro. Namar kata daw ka Voice of the People Party kan yeng ban penduk ya ka bamdu ya ka bamsap baka pinibor jong ini kinong sinsyar ko jingi. Larang yemla hapo assembly ngimi ola syasurok nginum aila. Ngangalong ka Voice of the People Party kan num aila ya kini kibla bamsap bamdu ya ka jelasan senem mensua bagi yok ban bamsuk mentasan senem nginum sya ngin pinlong di jiki upat ba ngi un aga jingersan menta ngi ikat ni ke jingkerdu ban siu tulap ikinoi kai mdon ban pinbiang tang ban pinyo ega jaga tenut ya pirumla ka sarkar gadan pisa ban thung shermani ke bal aram election ya bal aram amali thung advisor ju chief minister un advice kumno tangel di ban job mumpanang thung ju chief advisor Mehani lengong imat ke setung super chief advisor. Balai kadi tang ban ban ai begini pamei sansnem. Kio arspa litar yo ai sipnai modeng nabi. Nong trei sarkar bapli ka hok lejong begini benyo kila trei stom kimyo. Kinoi kai kila sha stom. Kinong rep ki sha leben ka thai ka pateng ka hiar. Udau yong dan maperkhat ban pli begini em. Namar balai bayat yo ka high level. Atong ihon Nagtakadaw, Shano Pinpai, Ublay Usay, the Voice of the People Party, Hakapor, Kapabiang Ban Pinitli, a Jai Penrio, Ban Pendo, a Bamsap, Kabamdo, Ban Pendo, a Nikakam, Labor, Jiginong Sinshargaji, Banwan Ra, Ban Pinpai, Biangata, Shaw Patba, Ublonga Tulrai, Jungapor. Tamangi Magadisan Shar Patba, Dynamar Katarang in a Rai, Ban One, Shiganika Chaka, Ban Pinsno to Yapi. Banginum sya ya ke sarkar bahkan num keren lani kanum penbaik ya ke reservation policy ngingim dan jinge bakata ke roster kemal ke jing penbaik renti kum no ban thungkam kakum ka bha thungkam jong reservation policy kata kam kata kabakta kadi ke jing ko jong reservation policy namar balai ngi ki khasi bat ki garu ngilai pher ha ke jing don pat Ukhendrem upenaru boy war maram lengam ngitam gomba khat lai naga sispa khat kendai naga sispa khat san naga sispa aga jingdon pa yaki para garu gejingi tabe ya sam habe bha kunun samar na jo ma kata ko yegi ke jing ko nang tangim da pa than ban penship kalong ka bas ngausi ka wedi nui ka sarkar ka pelat ka penkalai ka reception policy tang ban penbiang yegi ni ki para gejingi namar bakimla ban pendap ya kata ka bha balamang oh dei ban ailat wat iki banabar jelaru bagi non pendap kata ka ba long ka bas ngupla kumno kita ginong elam geji sarpo snem kisah yegi ni ge baro dei namar kata ka daw ko ki pa ba ki para ki jema gibaran hagane ka district ka Giant Hills district wat sha ba untuk no ya ka jonga ka jongpi what's no bit ban kram ya la ka jong ka what's no bit ban ya da ya ka hok jogi khon ki jonga ka jongpi nga ka for election ni ki pai ba sa tai ngong what juice no bit haba ai pisa ki breu shembek haba klampan ta ba what juta balen no bit yo ngale ben ni ki khon ki la jong Balen Soviet, yo to ba ay pisa ba klempan. Hana Soviet bal asim pisa hap tep. Yap ki kon ki ru ngim tep. Ini ber Soviet yo ile ben yang lawi ki kon ki jonga ki jongpi. Namar kata daw, kay ka bangi ni kwa kalong bandai ban penbek yang ni reservation policy. Ngin ay por ka sarkar, ngala kren apo assembly ngila ai jing tho nagaleng ka party hadu menta kimpat jubab tenreng ngala I ya ka jingkren jung chief minister bangin ya kren no ya ka ne ka roster
Rai ngenum alat bagian penslam. Kani kecing sedang kecing kedai tangga first phase. Lani kasinjam ke beningkong. Lai teli kijaka ngilarai ban pelong. Amolai ngiladap. Mentang ngilawanang ni po yomu siang. Nang tala syai ngindana po jayau. Bat ngin singap ke sorka. Kile ayu. Lari iba ke sorka kadang penslam. Ngilek segi katu kat ni ki district headquarter. Hakani ka than kecing. Baran ladap. Ngin rai daga kam. Direct action kebong. Pareng daka kambek ngin num penslam shu namar nginum sya baga kam jam kadang ya syakma ka sorkar kala tip bagani ka kam galong ka kerki hagani ka election ka baladep kila sedang ban keno yu ba adal bot UMLE jongi na po not shlong badi bale start utogen basakta kan nega reservation policy regalalek ban pensai ong kamdei ka jingle start ka jong uba adal bot nongrum Nrai namar bakarai jong ka kasari ka ai ching mentoy poida ya kita giwei ki para jungi syagatai ka dong ka tan uta unong elam ubas ngothu baka pin mentoy ki usngap pe jar kat bagini ki sipongot kan ki minister jungi na gentles na riboy na west castles ki badi ki sipongot ki senran ki jong Konrad sangma kini kan ki babakla ki bamnul banong kila dei banong sange kani kamlong largi sipongot ki minister ki benar ki kenriam ki boy ki war ki yeng banong kani ka polisi ka ta iki kon samla ji kamlong sange Konrad unumnul ban pentrikam dei maki ki bamnul ban ang namar balai kadon jadu ayu tip ka syuki ka bagi syong Kiti ni matang suang yo sa pengendria syuki. Tinggi hadu menta menne. Kay gabas ngosi kalong. Ngila day ban yo ya ka sorkar seng rulum menakani. Ngila day ban yo ya ka sorkar seng rulum. Ndrai bila I mano basyat kala. Mano beli sedin bas menta. Bombang Uba perskon kin sawan sedin bas hadian ke artrik ngalas ngulerain bak ngale ngalakren sendan hapo assembly ya kata ngidon tang songot ngin ai ke cingkersyan ya ka sorkar belam daga sengrulung tambah kini kini kendon jadi namang ite nimbi syuki tambah ngikwa ban pendek ya kini kendon kinongrim ki bangila election patba haga for election kiong ani tong ini pelang ong tom lelai lada pimla ban pediang ya kini kendon ngin pencensur sakendia tang baga NPP kan mon syu akabor ngin kersyan nabar lelai tambah pini thau sorkar klaim ke NPP ndrei tang hapo ki kenta kalami ka drama ngaya kendu iki MLE jok HS PDP ngong te PP trim ba ban le drama mo bali pine tho lupa yang iki PPP bangin tip mo ngite ngim dan por ban le drama tamangin nim ya up kai hang tu kumba phi penateng o phi sur khai ba ban le drama kadai tangga drama banong bangila persyang hendrai ngimla tenrai ka dei ke baki smuthu ba kalong ka ba yaki ban penbek kemdan kata ka jingkwa ban penbek ya kani ka jinge ka bakta ya ka jat penriu ka jingi kamdan ka jingkwa ban penbek ya kani ka jingi kun samla kimkwa ban kun kumno ban pelat ya kata ka jingkang ti doyong habang ong ban khang ti ban pli ka jingkang ti doyong kamut ban ti pathar tagalimti dan berkelinga ba arden lada piwana ka bor pile kumno jaga ni ka kamti do yang ngong ladam laban khang ya boro ngan pelajo dia boro breng dia he tang dia trei tong to ba spa breng trei tong to high level ngiru ni bam jahi bun di mem nak kam jit slek di ba nak kam bu dukan sha pelajot kanang bakan he kayo bakini yo nong kipat ba ji rengin ya dagalenti balai mla te kajing bamla kadai namar baki do nong ban kamai kita kibadan haga bor naga tadau kala dei ka por ini nadu menta bangin ai kajing kersan kumbang ala penpau hamadan he atu sengi mga ka por ka bangang adang long presiden jaga seng balang ngidang samla nyaw namar ban dam kinong ya sa apo assembly mban sing haban seng ya kani ka seng balang ya ban ya tur ya ban ya kun ya ban ya patrong pulit lu nakapor Singapore nama bamdon nong kren apo assembly ya gajinge mentangi ngilami ila kren na po assembly
Pat ngin keren ru sabar kalau dei kapor bang alat ini bengin alam ngim dei ban penmi pat gi we kisur namar yo pat yo pra kasur kasorkar kayo kabu kadon kam yo pat ba menta namar kata kadau bonum pek segadang unum pek segaman hendrai unang bau play la say ka VPP hagani kapor ba kini kinang alam kibudani ka jing trang ngin albet ya ka jingkershan ya kani ka seng balada pi ai ka jingkershan ini lari ngila yo ya ka jingkershan jo pi ki pat bangan ong pi ngin me kon tang siteng lenti ya gini ki jinge ka jingi ngini kon ado bangida pai sika thong ngini kon ado bangida yo ya ka jingjok dei namar ka takadau ko ki pat ba ka don kam yangi bangi ngini tuli ka don kam yangi bangin kren ya ka wai ka sur o galong ka snusi padon kiseng balang artli kiseng balang hangni agar rilom ka jungi khasi jaitia ki bastang pan artatin ya gani ka jingi ki ka jingi o hana lara ya ki ban penbet no ya reservation policy yo ka yin ka siri ka tuklar no yo ngidu no penban ni ka jing mentoy ngom balai kata ka yin ka siri kam tipsi ya kan reservation policy ke pemerintah banda up hadu banda penki ke BPP kalau ada tip ndai ka skoto bangi ngidai ka tribal state kan nomla ban muslia ban le ya ka makta ya ka jing snow ka jini kay kebajau sudah ajar khatsau ke Supreme Court kalau penduk ya kau ke culture hapot Tamil Nadu balatip kong ke jali katu kajingnya penmarek masih kajingnya lekai penmarek ke masih namar bagari ke culture ke jongki kiyeng persya ya kata gerai jong ke Supreme Court kat hadu ba hapan penkala ya kata gerai kata gadi kajing slur kata gadi kajing it ke jongki ya kata ke culture ngilak tak ya kepo dan tim kayeng kasri kam tawan ni tawan mengi assembly kayeng kasri ka supen pek yo bakla ki an kan supen pek ndai ban tawan kadai ke assembly ban penteri kam kadai ke sorkar ngim pediang namar kata raw yo ngin lek supat ba badan penban ki bayanap ini ki bali aikis ya katu ka jinga kran jingi po assembly kayeng kasri ka penpau syai kerar baya kadai ke bentang i ka jing start jong ke assembly bagi no tawan dei hangor kadang dong rem bangila job ang ji lenti ku ji bau shibel start un hapet ban khot un hapet ban thau ke committee lara phim khot ke BPP lu mlelei ngim dei ki bri ko aburam tama penbek ke reservation policy penbek yang reservation policy wat nom ong ba phimla ban penbek ngin jindra kemen lara la penbek wa lara phim khot yangi ata ka committee ngim da kwa than ban penin re lara pidon kam ngila su ai jimbut suwa ka we thau do ko committee ka bakerpang thau do ko committee ka bakerpang namar ka ni ka bha thungkam joni ka sarkar mentala san fu arsnem kam donti tang khindia du ka bha nam ta ki batulot ha ka bormet bapli kita ki differently able person ni kita ngidon kam ban thaula bagi dia kam sarkar nang tangi kwa ru ban kren ya kita ki bang yang ki economically weaker section ki bon ni long ying long sam ki beduk ki basa senong kendong ki bam ya la tum ma phiang ni sor juai ban yo e ki jing puli ki bang ya kita don kam perkhat kan wan ka policy ka bajanai nam ta ki basa leben baro shi kata ngan kadai ka bangi kwa odan ki basa ustad lagi ni kisngi kila de pas ya ki IS lani ka don kerdan ki amun le yu ni ki reservation policy dei benya khun mekeng kan mau kitam kiti kinong ritor yang ni lagi arspa lai pa spa snem nyim pala banong bengin yang rengkat dor no menta bengin yang rengkat no menta kata ka jing start jing syam kandang simpor itu kibala to i kene mare re perkhat ye kene ki khendai phupra le se na ki spa ki pamla bani compete lani bani le bat kita ki khla ki badon shakiwe pat ki benta jonggari India den mar kata rau ni kwa bama phi ki pat ba phimdai ban shailam bakla balai ngo u play hagapor bang yele hagapor bang adwai ngiru ngi adwai baro ngi adwai lang adwai ngong atrai ngam tip kanungot ki ameli mana hengi ndai tang gawai ka bang tip tolong baga judge penriu ka don kam baminbu ya ka voice of the people party haga jaka baga pinta baga no gajing sngan kana gajing mentoy baga jing kerku ya ka judge penriu ni job tang songut kendai ka phalalong baga judge penriu ka sngan menta apa baro ka chabale kyong ni ngis ngo sngan ba arden songut tang songut ni don ka judge penriu ka sedang ban sngan kata ka dei ka phala
Ngidan tang sangut assembly long kemangidan sahau pongut ba kadon ka bol ka ba phala tin mar kata kipat ba menta kipai kmat bat ngi job om tang sangut ki amali ngi job sau menta ha ke chingele ga jingi ngi job ningkong ya ka por pisa ngi job ya ka por pisa apo nongkram ka jing the pisa ka bala sherkhei ki blanket ki meremdor ki la poi de ki pautrak ki kiu senong krem ki madan lalut ladapan penbet barok ki lay tieng jong niu barden pan ulek de tang sabar hat nong krem ompat sedang rei nga kampin tang artayo apo nong krem namar bele ki pat ba jong nong krem kilong ki pat ba ki basta kapisa kapala syirkai kelarung Nrei kis ngoto bagi don kam yau nongelam nakam taman sandur ya kilong din mandin nei nomor kata ka ju made bendrung sepi sane bangim dei su habong bele election bangilikpan by the way boycott lani balikpam su bambe yang ju candidate nadu step du demit wei bonot ban mi sikmat ubriu bapa tang bai sini rundap ban besar yu pat ba ngai khon election ngam julut pisa babrait mangani yo adu arsa wajar tam kebut ngiklam lut pisa namar balai upat ba ulas ngotu ki pat ba jangan krem kilalong dan nuksa kala por sama orang keneng ngila chok kala por sama lai not shalom million kacing ram jini hamliam namar kiom ki pet ye yaiban dang ikan adur than ni man teh tipiting job nim job mo ndas ngotu than tema dah lajat collection kia babi lut menta ches tinggi tak semangi la job upra kata gini kamangi snow tena kipat ba jong gini ki South Santli constituency game 1 banpan pisa game 1 banpan bai kali game 1 pan bai peniang lari ki kwa meeting T1 hi daga met la jong disha diadukan mandi hiung kurtong dena kata dau ni sejok mengi namar ni nyemele election daga bor pisa to si ngine sedang daga tang rukom syagane dong kata inga jepi ngin sedang no daga tang rukom hin sayo ye ki dong elam di bapiang ki beslur bun beting bermi namar balai sen mi dong eme kanukul ko ami we kon election de ami chpau kulur we benut benele tenamar kata kata ki bri ki babha kim nur banmi balai ngi slur banmi namar bangi lek supat ba yang jit ibariki iyo adu sanajar tam lajar necindri wajar le dalam election barwai tamu puling ejen game dan ke South Santli constituency rupat ba usrang man phai khma kani kalong ka jing job ka baning kong ji ni job ye ka bor pisa kabar ka jing job ka ji kalong ile job ye ka kom perkhat ka babakla ka jupat ba bun upai ba ji habaji no mi khama ruang ong ipe ju bri ngim pe ye ka party namar kata kata kat ni lali asat ke NPP dangdan hi ke NPP ke job namar ngi ong bangi pe ju bri ngim pe ye ka party rengi ngong em ubriu kat ka party kilong kum ki arliang jong ka pisa kan haban bha baro arliang himla bali thin ching thiet dang ba pisa tang siliang pinumyo e ka haban bha baro arliang ubriu di ban biang ka party ka di bandan kinong rim ke baskem bat ka basno tunar kalong bagi pat ba menta kat shabale kim ong shu ai ba arden ai kandidat ba biang kyong ai ba arden ai prama lepan pra rot menta sejentia sini rumah trai lepan pra dai nem dai balai kila pet jaga party ila job ya kata ka bentaru ka bagi pat ba mata ki pai syaga voice of the people party nomor ki i bagadoni ka nongrim bat ik tagi nonglam ki batrang sisa banai ka jing syakri ka balai ka jing job masine khon ya election ila yo ya ka jing itho ya